Ngai ko play step ye pi. Hai ga diga singi about nanget ba pi ba ga yeng ga sam ga jong pi dan. Hapleng ga met ka bukai ga bakhia. But ngai ko be eat fi ka teng jong Jesus Christ blong try bo nong panim o jong apa do jong pi. Hai ga diga video kan keren hai ga ba day ba ga jingkeli ga bang yo. Ka tu ka video ka bang pelat ka ba ka kerteng ga jong ka long kumno bang intip ye kamon ga jong play ha ga jing em ga jong i. But ha ka comment section nga lagi ga jingkeli ga ba ong batailem ke ga bangin le bangin yo le ye kamon ka jong play. Pakta ga jingkeli bang ai ga juba na keleng ga jong a. Le se lada ka penhun ye ka jingkwa ga jong pi ai ngo yo play. Le se pidang kwa shu pila ban keli biang ye ngah comment section. But ngadang don ru ki benta ki besa ha ke bade ki benta ka bangan sekren. Ha ki wei pat ki sengi. Ban pendep ha ke bade ba kamon ke jong play. Ti ban chuju bab ye kata ke jingkeli ka ba la keli. Ka ka bangin le kamon ke jong play. Ka bangi puli ka ba bangi song thu ba play upet ani wat. Na ka benta ki bangin. Ni na ki bangin. Kadai ka jingkok ngu ye kamon ka jong. Ka nuksa ko biang kalong nakam ki apostle kalong makhatlai ka khot ka ba art ka Bible kong kom ni. Ti onda ula pendu iem ye ula penmi ye debet banlong us iem jongki. Ya uba ula plaru bat ula ong ngala shem ye debet ukon ujesi ubreu ubakum kadono jonga uban le ye kamon jonga bar. Fi kata gede uban le ye kamon jonga bar. Kumnungan le bangan tip bangale kamon ke jong play. Kajing kongu obedience. Kajing kongu ya kamon kajong. Kajing kongu ya kamon kajong play para bangai kalong kepadong kamado kata-kata. Kalong palat bani kata eka kabangi syuplana syabar. Kata ka outward professions kajong ni. Ublay upan omtang ye kajing syakri na karamiang syentur kajong ni ya kamon jong Henry ukwa ya kata ka action. Kata ka jingkongu banle ye kamon kajong. Kano kata ka jingpla bangilong kinong bod ukris. Klem ka jingkongu ya kamon kajong. Kalong kabam larkam kabam mentoy hakmat jong ublay. Ka Bible ka kansay kani pinapuli ba kabakum kata ka jingim. Kalong kaba mentoy bat balakentay daw blay. Namar ombaro ang gifi. Kibong atray. Kinyo ke hima ka jong ublay. Tangkata outward profession. Fitip na kaban yethu yengi bangilong ginong buot basisya jong Jesus Christ. Kalong ka jing kongu ya kamon jong. Jesus ang la fi nga pin kongu ya kaktin ka jong. Habang kongu kaktin yung try kamot ikaktin ka jong play baro. Hoy haban sung thu habang ipuli ka Bible tang bahaga ni ka step nga namla ban bataylo di kita ki baro andre simple nga ong ifi. Obedience is the evidence. Kajing kongu kadai ka saki bang idon kajing kadai ka ba im baru try. Naradaw ngan puli nagaktiin ka jong blay. Na Matias nang bakara kada khot ka basan tho. Kubong kum ni. Naba unu ru ubanle ye kamon ukpa jonga ubahabneng. Utaken ulong upara jonga bat kapara jonga bat kakme de. Tagade ka bangi na ka tiga jong blay Matias ka khot ka basan tho. Kabathau ba kata ka jingko ngu siya kamon ka jong ublay
Kadai katakan ka jing pen shisha ka proof dan ka condition. Ya kata ka right relationship. Ka jing day ka ba shisha ka jongi sha utrai jongi u Jesus Christ. Ika jing kongu siya kamon jo kadai ka evidence, kadai ka proof. Ya kata ka jing day ka ba shisha ka jongi bat u Jesus Christ. Umday tangga ni ka lip services. Henry ka action. Ka obedience ka jangi ka tien ka jango. Ka jing kongu ka jangi ka mon ka jo. Kadai ka proof bangin don ka jing day ka ba in ka ba shisha po try. Kuno bangin le bangin tip bangin le ka mon ka jango le obedience. Obedience ka jing kongu. Ka jing kongu ya u try. Nama balay ublay udah kwa yangi. Bangin long ki badap da ka jing tip ya ka mon ka jango. Kalau sai we kendai. Boleh dah kuat bangin long gi badap da ka jingtip ya ka mon ka jung. Ko mau ong biang kuno ngin dap da ka jingtip ka mon ka jung. Ka dei haba ni it ban pule ka tien ka jung blai. Ni sngau thu ka tien ka jung blai. Bat ni don ha kata ka balang na ni ka jing syukuri. Ka badon ki nong syarai. Ki bala ban besar ya pi ya ka tien ka jung blai. Kum ka jingmut, kum ka jing temu, ka jongka. Kan tay, kan yarap, ya fi ba fin san, ha ka jing tip, ya ka ting ka jong blay. Kat ba nginang san na ka jing tip ka jong blay, kata nginang san, ha ka jing itu, ayu ni blay jong ka Bible siya ulong. Bakata kan pelong ru, kan penmi ya ka evidence, ha ka badai bat ka jing sesok ka jong ka ba, kumnu, habang isong tu yu try ujong iya kakum kaktiin ka jong isong tu ikaman jong kaktiin ka jong kanya rapat iya bangin say yu so jong ka jing pendamlut jong ka jing kongu ka jong ya kaman ka jong dari mana kadaw ka jing tip ya kaman ka jong ublay kadai kata ka benta ka bari haga bedai bat kata ka jing yok priang ka jongi. Ya kita ki jing temu ki ba don kam ki balong important ha ka jing im jong ko panget. Ka benengkong ke kita ki gol ka benengkong. Ban im kumba utrai kwa ini bangin im. Bangin im ka kumba utrai kwa ini bangin im. Ka ba ban le ya ka ka papenso ba yau bagabalai kapen mi ka jing im ka jongi ya kita kikam ki babha ya baro kita kikam ki babha pilan puli kini Efesus kanong baar ka basipo lapan imingi de ka jing de ka jing au Chris bat balap baknang bangin ya kita kikam babha nakam da ka boram u Chris ka balapan kre da ublay bangidi ban ya sapuli kata bagabasaw bangin dang san hagata ke jingtip ken yaw play. Kini ken kita ki jingtmu ki badang kam. Ke bangi kum ki bangen. Nginyo padiang. Haba ngintip ye kamon ka jong ublay. Kabaning kong bangin im kat kumbau try kwa ngi bangin im kabaar bangin yo le ka ka pen subha yu kabalai bangin say ye ka so aga jing im ga jungi sa kita kamba bha baro bar ka basaw bangin ngin san ha ka ka jing tip ya kamon ka jong ublay kumno ngin le bangin yo le kamon ka jong ublay kani ka long ka juba ang scam kani ka long ka jing ka ku na ka benta jong pi sya ulong ka borom ka jing ro baro Hak kerteng Jisu.